Ki pai ba nong shong dukan ha yodu kila ya ka jingksan ka bapura ya ka sinjam balasim da ka hasil sesama district council hadian bo shulong mil kurwo ka atiar ulon ra ya ka khubol jong ka jingjur ka jingklok pla yodu da ka bala kentu ya ka hima meliam ban bu no da ki CCTV kamera hagi jakarung ki jakami hapo yodu ka kenhun ushulong mil kalayo ban budin na pai ba halo ka rai balasim da ka KHDC ban weng no ya ka jingklok pla ha yodu na kaliang jong pai ba kilapan pau bala da ka district council bat rengkat ka hima kila banweng ni ban pendu jaj ya kan ni ka jingklok pla kan long ka jingsingan sibun na ka bantai pai ba kibuan ban thiet ban siu ha kan ni ka yo bobna na amba po ka jela kani ka jingklok pla ha po yudu kam dei tang menta menne kapala slamba te le si hakini ki por ba ni snem bra le si nakaliang jong ki jo ka bor ki ba dei pe ya ka yo ya ka hat le si kishim sting dei na ta ka daw le si ka pen kharoi shushu igini jin lada nadu hudi por bu menshua kila shim khia la sing la ban ong ba nga thrai menta kala duna la ni kanum don shuru te hendrai kadi gi jing shim sting jongki la si ka banang kharoi hadu kan ni te kai ka bangi kwa la si lada nakaliang jongka KCDC te rangkat bat ka hima meliam kishim khia nang ni sakhma la si kumkini ki la si ka ba kaban yarap ipai ba le si namar ba kumbakalong mata ki nong wanyo wanhan kila sir wan hapo yudu namar ba kat ba wanyo suja mobile ja bisa te ki jingdon jing em jung ki ka ba ki wara yudu satu ulun te ka penlong ki babun ki pai ba le si ki thiet jing thiet no national tikin da thiet national karem kinakwawan po yudu bakatat ka doru kimnut namar ba kadon ki jing syak lo pelaja ki mobile ja ki jingdon jing em juki kadi-kani ka bawan ra ya ki jing telot jo ka yo ka hat lah po yudu ngla banong kanang mi kisni bumta kumba kalong menta mdei tang le si numdei tang hapo yudu le si haman kilat kilenti jong selong nomor kumba kalong menta ki babon ki city hapo India pinle po gati pinle ki city ki bala khamhe le si kilat le bai kan ni bandon city ki ni ki CCTV mana kilat tenre ke belum kalong hang ni apa warga sarkar i kam sim khiai i kani te kai ka ba ngai i menta kalong ba lada ka sim khia menta makana ka KHDC la se tip kan la ne kam la ka bu ngabu ta jingkli namar ba wada ka sarkar le se yakini namar ba ka jinglut ka basir khai te lada kala ka bah palat ban bu man kidong bat man kilat te le se nakaliang jung kita rai dukan rule si ginum benur ban ai jakai ba khendiat nak menta ban wa kita nak menta jing bah jung ginung lik nawan tengah ngaso ya ha ban bu ini ki CCTV man ki dong man kilat kumba fi yasngo ba si melim hakatu ka interview laju ong ba nilai persang ban bu ya ki CCTV tamag CCTV ro ki satu kam tam lele kani ka por ba kadai ka por Christmas kani ka yo Christmas kumni te kayo Christmas habadon kayo Christmas kinok tu ru ki jurba kham tam le khambon ki khlajai ki bobon ba namata ka ba jurdo kadai namata kadai drugs ka ba ka lada ka discount sel kadai balong serious discount sel kadai simkhia shwa ban penbiang ya ki police ki ba naka dadi badon lele pen khaya ka enforcement wing mo enforcement wing kadai ban kham khlany ba kan kham tribor ba bali ispulit imlim kidon stang khandiat ngot kat kani kayo ka banadu nak liyo shadu shene shakjat yo kamdei ka basuk kinyayat kunhun tang arngot laingot nong tu don dag jing kunhun kidon haba kumba suang no kiju smo ba haba tu umdi uwe kidon laingot songot lada tu kumut uwe la bayarap wat kidon kibangi langsung bukan la ngeladon kumba arsan apun rusnem hangni hayo kidon kinong tu wat kikentheru kibawan kidon ngimong ngim kedau kti no kidon kibampai parkhat pin ong ba kidi kidong tu haba ki yele ban keli ki wan lain sangut iwe dang kelidor bat iwe dang simi kama te kum hakani ka por kham tam le kadi ka ba ja na kaliang ka discouncil kadi ban ong ba kat pat planya ka ya ka jing ki pulit ki bolong kerpang naman ta kayo te hapan jing erap naka police department ba kum hakani ka panai bahkan klan daki civil dress
dari civil dress ki police department ba ki dobla ban kam tamba ki bri ada piwan haga uniform tang su ina jengai kilatip da haga ni por kum hayau ni don kam ya ki civil dress police Mati kata bandu CCTV kap hahi nomor bagi like nama kita ya ibri ko pli pat ba kawan bantuan rapisa bantit bantian satu nomor pli kap hahi ya nga tengong badan kami king ban dai kata ki dor yang kimo nomor kenang bagi ni tu king di pat ba iro ni ki dik badai nong tu kindai i kinang ban ya daya kapla la jong i Halo ka jingpen pau ba don kam ban that madan ya ka duru jong kinong klo pla ki pai ba kilapen pau ba kalong ka babiang khnang ba kini ki brio ki bomdien ya kani ka jai kam kin sin ran bon wan pin idor kaman em kata ka don kam ba kata nga sungi hab ba beliau makiru kindaya ki du frutu ba teng kisaj bet la da piok wat yang menong ngi le mangi kata ki pengkesan be yelde te kata ka de ka babiang tam la da piwa dur le ka babiang tam kan don ka jing kata kam tam lele hang ni hayo kumbalong muswa ka por balong CM dau de kumba su kan mau no do por jong ba arden e tu kilai persiang te nganang ni semat ngakarpat iba i CM ba kitos khan ba insim khia ya kan ga yo ka ba rim tam ha kan ga north east ba insim khia ban wen sundan ye kini bedi kiat be an bat kini ki jaka khalai kam tam le habdi ban cek pa ki jaka ba ki kata mention ni kumbang itip hi ya ginu ki bale ikam sniu te kadon ka an se ka human right se kanumsha ban le kumta te ngai ha ka jing start jong si mlim ha ka jing start jong ka KCDC le se kin ya slok ba le se bat ka police department jong ka Meghalaya le se kin shim ya kalar ba bahata malor kata te rai na kaliang jong a tingas ngoba ban le ya kata ngat harai kan shim jing e kadur mo ka jing ong na usi among ba ngralap lani yo ya kadur jog ni ki nongto kinwa hamman la ki dukan khnang ba kilong ku senra tu kisgo kumno kada bahapala dia kena long uba dan kajing mut ban tu ru la sep ting na dan long kum ban su ong no kum ka jing pensitom la ne kum kajing sempat hempang nomor beli kita ngi hablong umta kan ki dan la ki kita di beli kim laban beli kin sutu da bi wali ka bahapala beli ki rugen dan kajing so bagi domlin syutin nang ni suhan nga tengong ngasno ya ham nomor ki dan ti kejat ki bela habdai ban bela kan ki atu ta hapen pau ki ki pat ba ki atu ne khnang ba ki pat ba kin ya syari ha ka bai dei bat ka jing ong bat titos khan ubadei UCM halo ka jingdon kam ka jingetri lang bat ki pulit nak banta ban khanrai ki dukan dikyat bi an hayodo kilapen pau ba ka por kla dei pha khnang ba ki jing sniu kintuna ngai ba ka kiat menta kala hiar thma ya jai men riu jungi man ka thluien bat ka jing jot ka jing pra ka long yeng ka long sem ka shnong ka thau ka dong ka it ka hima baro kla jot lut na dong shedong da ka jing sha hiar thma ka ni ka kiat ka bala penjot sisa ka jai men riu jungi tenga ngasngu na kaliang jonga lada kadon sisa kata ka jing trilang apdeng karis council te nang ta pada ka na kaliang si meliam nang ta ka police department dadang la banwara syu saya ka exercise ru nama ka exercise ka don bha ka bor na ka ban khanra kini badi bean ka kiat bat kiwi tengah tharai kan bha kan ni te lada kala le si ndakaliang jungi pai ba rungin a ke jing kersan ka barat ba abangile abakile ka bha ku mi kan ni ada biang palat long kum kan nama lada dan kum pitun dai menta subuh menta dai don ukna samla baya lenti lemba hakapor baki dang le ya katu kakang ong bagi tu kinong le harai kum tu kin khot la ne kin patan jubor ya ubreu la ne ya samla ban le la lang rai tang na ka bo usuk pek kala kan shot hi man si ba kan shot kita kadai ding ba ka ji i kum tu ba le se ukna buklin ong shok ngali persyang yo kan sep jonga ka yo dan nai jing persyang suki ulah sombang bakat do koi sep jot tepat yo ya ki menteri bar kis nakaliang jo nakahima melim semua bakin kum dei tang ya menta ini sibnai arbanai nang ne shkhmat semua bapin kampen bun no don kam da ki pulit sim bakin kambun haki da kumno trai ki don tang kumba hapo atu saunel lai phongot kat kani kayo nga karpat us im upa im
beri acting sim ke himam lim smubha sim khia ban penbun ye ki forces jong kis imlim nang nes kamar babliu man ki por ki judan ki nong tu umdei tang menta gini banai Christmas bat ter ki ya ki nong tu bat ki nong ya khai be an ni ayo Habai keren bot ba Arkelius do tudong ubala syong hayudu menta lakat khandai senam pat ubala pentip ru halo ke jingdon jong kinong klopla hayudu habai keren bo sulong mil kurwo ka artiar halo ke sinjam bala sim da ke KHDC ban rat dingkhong ya kan ya kam sniu hayudu ulo ong bo un kersian purai karai bala sim da ke KHDC ban bu da ki CCTV kamera henrei kan omdei pat bon syukut tang ha ka ktien henrei kadai ban pendulong Sengungu hiru ya kata kajing sim kia jong sukun sel jong ki bor bodai pe dikmi namar ba kawai ka ba ha kajing sneu jongi kum ki pai ba mo haba kita kinong senchar ki badai ban senchar ya bon balang mo yo pai ba bro jong kani ka jela na kentu ya ki ba ki de ban le ru bat ki kam umni ba kin syukran tang dak ktien namar ada ki syukran tang dak ktien di kan sapoi ka por ba kajing perkhat ba kajing long ba arsatap jong kemensen ki ni kan sapen tranji ki kani kemut namar bali bangang ongi kata ya kai bangi ki briong perkhat ni kalong dak hongpong pat ya ka jemut jung boleh ya ka sanjor jung boleh dia nang takata bali bangi salong kumni ni kade ke jinglek lah dia ke jinglek hi ke jongi di borobor hi haba ki kular ya ki baro khot ni to ai ba mantahi nang ni sakmat ba ki nong sencar jong ke jala jongi kin sgo tu no namar shua bakan wan ke jingjot namar ke jingjot kala ap lupa yangi mentakam don cu ke porba nginang ya keren si ya keren dak ktien handrengi haban le ro de kam na dangi le de kam te kemot ki kam sawajam ban ki ktien namar ki ktien ni borobor ni haba ni keren ni kular ru ka beneng mo kat ba ki kam pa de klem ira kidno ki kme ki pa ni kimdan ya kata ka jingkir khli na ka bantai la ki jong ki khon ni te kemot ki khakon liu hi namar ba borobor hi kajing bakla kadena rempei namar sisen baki rempei kim scam kimiru ki kondaka te kajing dena kata ba kadai be naka songkai songman namar ba bunsin hi ki ni knak lopla man ka bang yu ngakeli ni habang ayo kem namar ngaru ngadon duting ni yo mo men man ka bang keli kamot kat kum ka kajing sorbe jongahi ya kita ya ka imlang salang babon be balapet ipa email yo pana kata be kejubat yang kena di drugs ma baklopla te den kata ong ipi balada kikmi kik pa hi kimdon ke jingit kli te kamdon jingmut yengi ban ong be banang ya da ya kata jing sniu kamdon jingmut yengi sisen bangila don lagi kon kikti ni di ban simru ya ke jingit kli nak benta joki ndir bangin kai ki ban pujot ka ban penang prestat kai ki ban bu akalawei nak benta joki Henry ndang ila khang sutit tang merka kun kemut kata songkha songman long tik kum kam kun set jakai ta kemut enjoy sami kun lami kun pede ban sai ki kun penang prostat ki kun menang te mi pede ki kun dakat klo pla itu lute penyap brio kumta ten long sei pe kumta te pentot ki menang salang tingi kamai hok ld batristom te kemut ngimla arban pediang kabhabi bangi ngile be peni be ki kam ke kata ting ngang sumenjor sibun namari ya kaniali kasyong be haka jing snoto jong ka jing shem dikit kli jong ka himamliam namar ba jong ka himamliam marga sukusel ke baro ni bala isat mat ni ban pe haba ladang ikran kat kum ka an jong mahlor tammo ka bible kong baro sita yau ni hab ban bam yo nila ban bam yo pu bakle tiat mo tang haka saban ngimbit ban bam ya upu bakle tiat kata kemut kade kesing sonde mo kasabat Henry mentap de kibriu jongi pede ki penkenya kata bro sita yau kim di kiat mo sing sejan sing sonde ki di kiat kenang bar ki tawuri urang ni yau ngai ibun ke bro ti kunong ingin ya keren namar bakade ki jing sisa te abangang ayu ki khmat mo ngap keren ni kata ya ti habangang keren ni ki jing sisa pede kibriu kidom ki kindom ngam la te buri ya ka basni wi ngam la buri namar ngam kwa bakajing sni ko don khmat dunga dena takra ba la da ki le ke badai balingi medjo ngali ngekersian rat pak kayaknya kata kajing kwa jong ka himala ni barka di sponsor ban penbahai ke bang salang kemut nging kersian rekat berkaan iya rekat rekaan ngimde pede ban le don bor ki bro
Idi ban ai suara ka warning iki mo bagi kerja notis warning notis iki suara bangin le iki ngono bas kadang ba kinum le su kumta lani lada ki kila ban le da kabur kata ka song di soto jungki namar da kamdon kanu pede ka jeng maham ban ai da ka warning iki pede te kakta iki nak salang he kakta iki nak salang ye sami huri urat ni tai te ni te ngim kwa ra ba kayau kan khang kan mi huri urat namar beli ngi im jalang ni te kita kiba dikiat du lada kalong da kapor dan ni kan kiat kat kum ka rokom ba di ban le te kemut ki im jalang ta te kemut ngi ngim lar ban ong be ke business jung nong wajuk sya ban de wajung sya ban makin peli dukan te kemut kamlar ban long ngi ta tian re hab ye perkhat lang nak ta ke imang salang pat memar bobon sien pede ka jing yat be an bat ka jing le klembut nanti ka an kawara ka jing sosi pat ngi kwa ngi kentu ki bor jong ka an hi ba de pe de khmi ka yodo tie bakin yat da ka basong an ke ya ka basong an teng kata tu pa ba baro hi hayo hat ngi kersan